Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ha ka jingïaid lynti ka kynhun jong ka Batesi TV ban wad ïa ki khubor kiba kham kyrpang kiba ïadei bad ki sap ki phong jong ka jaitbynriew jong ngi, ka jinglong jingman ka rukom im ki nongshong shnong ha ki shnong ki thaw ha ka rukom u mynbarim, ki sap ki phong jong ki khun kane ka Bri u Hynñiewtrep bad kumta ter ter. Ha kane ka kynti ngi la poi ïakynduh ïa uwei u rangbah ha ka shnong Sohma, ka shnong kaba hap ïaid lynti lyngba ka shnong Mairang bad kaba jngai tang kumba 20 kilometer na Nongkhlaw jong ka Hima 148 ha West Khasi Hills District. Ha kane ka shnong Sohma ngi la ïakynduh bad u Bah Swian Basaiawmoit. Kaei kaba la pynlong ïa ka Batesi ban phai khmat sha une u rangbah ka dei namar ka sap ba kyrpang jong u, namar u dei uwei na ki nongai dawai kynbat Khasi bad u nongkhem ïa ki briew kiba ïoh ïa ki jingpang kiba bun jait. Nga long ta u briew khaïi die, u nongtanmuid, te ki gon bym saw nyngkong nyngshap u la accident ka la kali, u la khot kane ka kjat. La tih sumar doktor, hynrei la pan khet. Te ka tynrai kaba nyngkong naduh mynta ki mon ki kmie ki kpa ïa uta u Bah Cleansing. Jai mar ba niam hynrei ki la wan. Nangta kaba kut ki hap wan kit noh na hospital. Ki wan sah ha ïung. Ki la khot ïa nga ban sumar. Nga la shu buh ta shi bnai lada un ïarap, la sngewthuh ba kane ka jingim kan sa ïarap. Te nga la sumar haduh shi bnai, u la kham jem. Haduh ba nakai na ïaid la long haduh saw bnai. Nyngkong shap da ta. Te jingpang ki la bun bha sar. Naduh kine ki jingpang ba long bih, u ba nyngkong dait ksew, dait mañiew, puh buseiñ, ñiang lyrtham, thabawa, ktiar ïong. Nangta dait kiti ki ngap la bun bha, 50 khnam briew u la lang ah. Ki khambung te sar ki long kine kiba accident, kiba mong, kiba kdiah bseiñ, ki dei kita. Nangta kine ki sngi une u ñiang ki doktor ki ong u jaundice, u la pang, u la stem kine ki briew. Te nga ai da ka dawai kynbat, dawai Khasi, ki la ïarap shibun, ki ïoh jingkoit. Naduh ki tymmen haduh ki khunlung, ki tu jait jaundice. Nga Khasi ngi ong ba u dawai, u dei u ñiang stem. Te ki doktor ki ong jaundice. Te ki la ïarap shibun, ki ïoh jingkoit. U Bah Swian Basaiawmoit u don ïa ka sap ban sumar briew da kaba ai dawai kynbat ïa kiba shitom ha ki jingpang kiba bun jait, bad nalor kane ka jingai dawai u don ruh ka sap wat ban khem ïa kiba pang ki doh ksah, ki shyieng, wat haduh kito kiba la dkoh ruh shipor na ka jingshitom. U Bah Swian Basaiawmoit u la sdang ban lap ïa kane ka jingshemphang jong u la kham bun snem mynshuwa, hynrei u la wan shakhmat ban pynpaw ïa kane ka sap jong u ha u snem 2003, bad kane ka mynsiem shlur jong u ban pyrshang ïa kaei kaba u sngewthuh kaba u lah ban leh lyngba ka sap jong u ka la long ka jingkyrkhu ïa kiba bun. Ka sap jong u ryngkat ka jingshemphang haduh mynta u la lah ban pynkoit ïa kiba bun ki briew kiba la duh jingkyrmen, khamtam kito kiba ïatyngkhuh ha ki jingjia accident, ha kaba bun na ki ki la kdiah ki shyieng, bad haba ki la leit ban phah sumar ha u Bah Swian Basaiawmoit ki la koit bad ki la lah ban ïaid ban ïeng bad ban trei ban ktah biang. Kine ki jait dawai ban sop ïa kine kiba la mong, kiba la kdiah ki shyieng, hap ban thep ha ka pla kumtu khnang ba un ym pra, un ym jaboh ki jaiñ thiah. Hynrei kham bha ban leh kumne, kan kjap ïa kine kiba pang, kine kiba la mong, kiba la kdiah ki shyieng, kin kjap une u dawai, kin ïarap shibun, kin sa ïoh jingïarap. Une u dawai hap ih noh shi miet shi sngi ha ka met jong u bapang. Man ka sngi. To mynta kine ki dawai la tah lut kine ki jaiñ, leit sop noh ïa kito kiba la pang, kiba la mynsaw kine ki kjat lane ki kti. Te ne, ïa ine mama hap sop noh da kano dawai. Na kumta kane ka jingpang kaba la ktah naduh 7 tarik la wan kit hangne ha ka 5 tarik u bnai April 2018. Ïa une u dawai hap sop shi miet shi sngi. Hap ban law noh, hap ban spaiñ ïa ban ktah ïa kane ka met jong une uba pang. Kaba la ktah la une u joint bad lum. Kaba la thut nangne. Ka ktah haduh hangne. Shiliang kane ka met ka la ïap. Kam don, ka la kjam. Haduh kane ka kjat ym lah ban ïaid. Naduh 8 tarik bnai April 2018. La wan kit, la wan sah hangne. Nga la sumar haduh kine ki sngi, haduh kane ka sngi. U la lah ban ïaid. U la lah ban mih shabar haduh mynta ka sngi. U la kham khlaiñ. Kane ka la kylla long ïap shiliang. Katkum ka jinglap jong nga ka dei ka stroke. Ka ktien ka la ring ban kren ym lah. Te ka la ïong ïap shiliang ka met. Kren ruh ym lah. Naduh katu ka 8 tarik hynrei ym lah ban kren. La dap ha ki 10 tarik mynta u la kren, u la ïaid, u la khlaiñ haduh mynta ka sngi. Ka long kumno kane ka jingpang ka ma la sop kumne? Mynta la khlaiñ ma, ma. Ban ïaid nang ban khih kane kti la biang sa. Kren? Ban kren, la kren um ta kham la tang ma pat lai ba. Ta, ta. Kyrmen ba phin sa khlaiñ noh mo. Khlaiñ. Ta. Ta ine Bah Met na ka Sniawbynter, uba la ur, kaba dap shi snem. Um lah ban kai, um lah ban ïaid, u la wan kit ha kane ka ïing sumar. Nga la sumar. Kane sumar. Ha? La sumar kane. Sumar la. Te ïoh tam. La sumar phra sngi. Ïa ine Bah Met jait Mawlong. Mawlong. Te mynta phi sngew kumno? Mynta la mai pher, la mai ïarap. La ïarap. To kyrmen ba phin nang ne. Kyrmen ba phin ïoh jingkoit. Phin bok phin ïoh jingkoit ne. Ta. Kyrmen ba ine Bah Met jait Mawlong un sa na ka Sniawbynter. Un sa ïaid, un sa khlaiñ noh. Naduh kane ka por. Ne ka long kaba la ktah lane la pang nangne ma. La pang ne. Pang bun ne. La ring, ka la kdor. Te shu kyrmen kaba U Trai un ym ïehnoh sah ïa kane ka jingsumar jong nga. U Trai un sa pynkhiah ïa kane ka met jong ine Bah Met jait Mawlong. Ki katto katne ki jait jingpang kiba une u rangbah u la lah ban pynkoit ki kynthup ruh ïa ka jingpang stroke, ka jingshah puh bseiñ, ka jingshah dait ksew bad bun kiwei de ki jait jingpang. Ha ka sngi kaba ka Batesi ka la leit ïakynduh ïa u Bah Swian ba sa ïamoit, la sakhi ruh ïa kiba bun ki nongpang na kylleng ki shnong kiba la wan sha kane ka jaka ban phah sumar ha une u rangbah bad haba ïakren bad ki katto katne na ki kiba la pyrto shikatdei ïa ka sap jong Bah Swian ba sa ïamoit. Kumno phi ba phi shitom kumno? Ba ka pang kane ka kti shiliang, kane ka kti ka mon, ba ka jat ka mon, ka pang ka shu, dang dang leit trei, leit trei bte. Ta ba nga shong, dang shong sai ni ba nga dih duma, ta ka shu ring kane ka kti shiliang. Shu tir, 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 nangta pat shu kyllon thlok. Ta ïa leit dang ba kine ki khun, ta la sngewthuh. Ong, eh, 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 khun, pynshun ïa u pa hangne ba pang. Ta nga shu thiah na pat u sngi. Ta pa por wan pat de wan khut ne ki khun ne. Te un men, te wan bah te un men. Naduh na lum haduh ïing. Nangta mynmiet nga thiah pat u shi miet. Hynrei kane ka kti ka mon, ym lah shuh ban ïaid. Kane kane ruh ym lah shuh ban khih. Haba nga ïaid, nga ïaid shu reng kumto. kumto bad kti bad kjat. Mynta pat de ta ki khun ka ong, ïa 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 kit noh shatai sha Sohma, noh Sohma ki ong. Tang ai shu leh wan. Sa ki leit, sa ki khun ki leit thot kali. Ban wan ki jang nga shane. Sa pat wan poi hangne ruh ngam lah ïaid. Hei ba tu, ba tu khun rangbah. Wan ba hangne sa don bad ine, ine doktor. Tang shu peit ine doktor. Hynrei nga thied jai. Tang la ïoh ka dawai. La ïoh ka dawai pynne. Ngan la shai ka sngi ha ka 9 tarik. Nga sngew ba kine ki kti ruh ki skam ai kam pang shuh. Ta mo shi sngi na ma khan jem. Mo shi sngi na khan jem. Haduh mynta lei la eh. La eh bha mynta lei la kyrmen ba nga la koit ngan sa wan phai ïing. Em, nga ïoh ur. Nga ïoh ur ruh khloit kein. Khloit kane, khloit kane. Ne, ta de. Nga sa ïoh sngew ba ki ïalap. Ki lok ki jor, ong leit ta, leit ta, ta. Nga sa wan kein. Naduh mynno kane ka? La, shita ïew, la tam shi sngi, te mynta la mai kham sngewsting khyndiat. Ha ka por ba nga leit bylla u ding siti shapoh Bhoi, Umsaw. Te ngam poi pyrkhat ba kata ka ding na jrong kan wan hap. Ka dei na kane ka pung kjat. Te kane ka kjat ka la dep lwiat lut. Naduh kata ka por te nga wan pat sumar hangne. Hadien ba dap ar bnai nga la lah ban ïaid kumto ban shar da kito ki ding shar kumto. Te hadien lai bnai nga la lah ban ïaid la ka ïaid ban khlem shar ding shuh. Te hadien saw bnai san bnai nga la lah ban ïaid kylleng kylleng ïa kane ka shnong. Te hadien shiteng snem nga la lah ban trei noh long suki suki mo. Te haduh mynta nga la don shi snem shi bnai. Te mynta te nga la long kumba ju long mynshuwa, nga la lah ban trei, ban kam, ban bylla, ban sngi. Ban kit ban bah ruh mynta nga la lah. Kane ka kti dei ha por ba nga wan bylla miet nga ñiah kali. Por ba accident. Ka wan tyrrah ka trok ka taya. Por ba accident kumto. Ta accident ta i kali ba ta ru thram thram to da. Ta jong bad tang la leh kumto sohon ra. Tang la nga phai shapoh sa Indimen nga leh kumto. Ni shiding kam nga buh string. Khruai string. Por ba dang riew beit thram thram por ba pat ïeng da kali da. Por ba ïeng kali nga sa sngewthuh ba pang. Nga sa ane la ju don ta ar bnai. Ar bnai. Mynta ta la nang bha pynkhih prakti. Ha kiti por ba seng la shu pynkhih mlai. La shu ra pynkhih. Wan phah sumar ni khyllung. I hap na jrong Palong. Te ka diah ka krung shiliang te. Phah sumar la duh 18 tarik ngi wan. Mynta bnai la saw sngi jingïohsang. Mynta la kham jem. Ka la ïarap bun ka long ka at kein ka long at kumto ta ka khang riang to krung. Kein ngi leit phah sba ha ïew kein ïa ma. Kein sa wan beit shane. Oh la ïarap. La lehkai mynta. Bam ruh la bam. Bam ruh bam re i long salaw te thiah ruh ym nang ïoh thiah bha re. Mynta te la. Wan phah sumar ïa i khun. Ka un na ka miet bam jam tu. Ka long ka la khreh kai kumtu te ka ïeng te la miet bam jam te ka hap. Ka kdiah noh kane ka tyrpeng. Mynta i la lah ban lehkai ban ïa kumne. Em ha tu ka por ba dang shu mynta kumtu te ka mut ban rah ruh ym lah ban shah te. Shu bat beit kumne. Te mynta te la lah ban khih ban ksai kumne. Ban lehkai. Nga ba la shah accident ha ka jip mynshuwa. Te nga la leit sumar mar shen accident, ïa nga ki la leit buh sha poh Mawroh, don kumba saw sngi san sngi kumto. Khlem ïoh jingmyntoi. Te ki ïa leit ïalam noh sha poh Civil ha Shillong. Don kumba lai taïew khlem don jingmyntoi. Te ki wanrah noh shapoh Thynroit sumar Khasi hi. Khlem don jingmyntoi. Ki wanrah noh sha shnong dei. La poi sha shnong kumba ar sngi ki leit wad kali, ki ïalam noh shapoh NEIGRIHMS. Ynda ïalam shapoh NEIGRIHMS kumba lai taïew nga sa kyndit bynriew noh hi. La kyndit bynriew to ki la, nga la snang nang ban kren ban ïoh, ngam nang shuh. Te ynda la nang kren ki la kylli nga lei shu ïathuh ki doktor. Te la en kumba shi bnai shiteng kumto la sdang nang ban shong biang. Te la haduh ynda dap hynriew bnai tam nga la ïoh ka jingkhiah na ka poh ka met ka phad, hynrei ka kti ba nga pang kam don jingmyntoi. Te hangto nga mih noh. Mih noh la don shnong kumba shi bnai, shi bnai tam to la nang hi ban ïaid, hynrei kti ban trei ban pynkhih ruh ngam nang. Te ki la ïa wad ïa khana, nga sngew ïa khana ki briew ong, oh, don shane shapoh Nongsohma i doktor Khasi, i dei itai i tymmen basan. Te nga la ïa wad ïa kylli, la leit ïakynduh ïa i sha Mairang. La leit ïakynduh sha Mairang, ong wan noh sha shnong. Wan hangne, nga sumar hangne. Kumba shi taïew nga sngewthuh ïa lade ba nga la sdang ïa ban pynkhih ban pyrshang mo kumno kumno. Te hangto nga sah haduh shi bnai tam, jan don kumba ar bnai nga la nang, nga la ïoh, nga la pyrshang ban trei ban ïoh noh. Hangne te kumba jan dap hi ar bnai nga sah. Kane ka jing accident jong phi mynta la katno snem? Ka la don kumba lai snem ei ei. Te hangne ruh ki en ka por ka por ruh nga da sngew thait kumto nga wan shim dawai hi. Ka mut phi sah hangne ne phi leit ïoh? Mynta te nga la sah hangne ka nga ïoh. Mynta phi la sngew kumno? Mynta te nga ne ka la kham khlaiñ ka mynta la nang hi ban bylla ruh. La nang ban trei ban ktah bylla ruh la nang. Hangne ki dawai kumno ki ai tang ban dih ne sop? Bad ka sop, bad ka dih hi, bad ka pynkham ruh. Bad ka ïa pynshna ruh. Shuwa te kti jong nga ka long kumne hi, kumne ka dur hi. Mynta ruh la biang. Kaba pynlong ïa ban wan sumar shane te kaba nyngkong ka dei ba ngi ïohi ïa uwei u para marshñiew jong ngi. Te ïoh dei ba ïohi ïa uta te ngi sa tip nangta ba u don nongsumar hangne mo. Te ngi pyrkhat ki la wan pynphai ka na Guwahati bad u briew dei ba la shitom jur. Te ngi ïohi ba ma u ruh ba nang la khlaiñ bha te ngi kheiñ ba kane lei lei ka dei ka case ba rit mo. Wat la ïa ki case ba heh ruh la lah te ngi kheiñ ba case ba rit te ngin jem kham kloi hangto. Te ngi wan ka long ruh kumjuh hi tang ar taïew ngi la jem mynta. Bad ngi ïoh mih na mynta sngi nangne. Mynta te ka la khlaiñ hi kane peit da rah kti aïu la nang da pynkhih aïu ruh la biang hi baroh peit. Mynta kane kti. Ha por ba wan hangne te kam lah re ban pynkhih ban aïu ruh. Shu buh peit. Kane ka shyieng nangne ka la shu mih beit shane sha jrong te. Ka la mih beit sha jrong. Mynta te ka la biang hi ka la nang. Ka shu complete du complete mo. Te doktor u ong ba sa wan tah dawai biang, biang noh sha ïing, la biang, jingsumar jong nga ne la biang. Wan tah dawai na sha ïing ruh, un sa ai dawai nangne, shu wan tah dawai sha ïing. Mynta la ïohi ba ka la khlaiñ la biang bha mynta te. Oh, mynta sngi lei nga phah test kai ban thoh dak thoh ïung tu ruh ka la nang hi, ta da ban bam ruh la nang, la nang. Ki case kiba kham heh sar ki long kine kiba accident. Ki bym lah ban ïakren kiba accident tu nga pynkynmaw. 2017. Kaba kylla kali ha Nongspung. Long senior samla ha Nonglang. Naduh kata ka tarik 26 tarik bnai ba ar. Te ki la leit thiah hangtu hapoh hospital ha NEIGRIHMS. Kiba la kun lad. Ym lah ïakren, la phet wer, la pait ki khlieh, la khot kine ki ryndang. Te ki wan kit ne, la duh 5 tarik bnai April. Te nga la sop dawai, ar ngut kiba la urgent bha. Uwei ba ym lah ïakren re, uwei ba la phet wer. Te nga la sop naduh ka 6 tarik bnai April. Haduh 8 tarik uta ba la ym lah ïakren la duh kylla kali Nongspung. Te u la lah ïakren ha 8 tarik. Sngewphylla wat da nga u nongsumar. Kumno la 40 sngi la don um lah ïakren, thiah hospital, la thiah ICU. Te hynne ka ïoh sumar ha ka 8 tarik u bnai April ba la ïakren. Ka dei ka 2017 shen. Sa ruh kaba sumar ka shong ha ki case jong ki briew. Lada ki la thiah ban ar bnai, lai bnai, ka kaba sumar nga hap kheiñ ïa tu dawai ba nga sop, ki dawai doit. Mynta ka thiah ka ïong, thiah ka numit. Nga hap kheiñ katkum kiti, kam rem. Nga sngewsynei namar U Blei u ai ka sap talent ïa nga. Ngan pyndonkam hok katkum ka plan ka jong U Blei u ai ïa nga. Te nga sngewsynei nga, ngam shim rem, ngam daiñ kuna ïa ki briew hynrei nga shim ïa kaba, nga shim lem kiti kiba pang. Ta don kiba la thiah lai bnai, ki kot ki 10,000, 15,000. Kiba ar bnai, ki kot 10,000 mynta. Te kata kaba bun bha ki long kata. Ka shong ha u dawai, ha ka thiah men, ka thiah kano bnai, kata. Tang kumba 10 snem mynshuwa, ha shuwa jong une u snem 2018. Kum kane ka sap lehse dang ïohi kiba bun ki rangbah Khasi jong ngi, hynrei kat nang ïaid ki sha lyntem jong ka por, la ïohi ba kum kine ki riew don sap ki la nang jah. Ka jingkylli mynta ka long ba kaei ka daw, hato ka dei namar ba ka sorkar kam pynshlur bad ai mynsiem ïa kum kine ki riew don sap ban ïaid shakhmat bad ban ïasam ïa kane ka sap ha ki khun ki kti jong ki, ne lehse ka dei da kawei pat ka daw. Ngin ym lah ban mutdur ba uta uba don sap un bynnud ïa ka sap ban ai pateng ha ki khun ki kti jong u ne ka jong ka. Ka jubab hi te ha kiba bun ki nongkyndong haduh kine ki sngi, haba kum ot tari ka kti, sop da u phlang langtana, pynhiar kpoh, dih da ka um ba phon da u kliar sla, soh pyriam bad kumta ter ter. Ka jingïapher ka shong ha uba ngeit bad u bym ngeit.